ka Federation of Khasi Jantia and Karo People FKJGP kalama hamjur ya uko paldev ubakam yalade kum u General Secretary ka Coordinations and Welfare Committee CWC ka Shela bola kari halor ka jingkeno ya ka KSU basya bomyap ki arngut ki barjala ha ichamati ka FKJGP ka mahamjur ya uko palde ba umdai ban keno ya ka seng KSU halor ka jingsya penyap arngut ki barjala ha ichamati kane kakam dai ka jong u hanrei ka dai kakam jong ki pulit banawat ya ka jingsya ong u General Secretary ka FKJGP ba LD Newton langdo kat kum ka jing ong jong u ki pulit hadu menta kim parlap mano kita ki prio ba penyap ya urkot ka KSU u lur syai hen yauta ne yauta u pulit baset yap yau ba Cherry Starfield. Thank you ngi kwa ban bu jing keliru syai uja uni ubriu hakapor basya penyap ulur syai hen yauta ulong haba ban ram haba menta udawa ban ke mador ya kita kibriu ke badan kiti ban penyap ya kini ke barjala uladai banda waru ban ke mador ya kito kiriu transnam ba penyap ya ba lur syai kum kaseng ngi mahamro ba ukopalde umdai ban aiding halor kini ke jingjia ha ichamati uba LD ulong paladau ne ubriu udang yai peteng ban pensin kaseng FKJGP kan mi pat ba ha kenyau teri ku banaya yong kasngi ba kine kipoi ai hapo ka seteri ka Meghalaya Likiutis Minority Development Forums kimut ban chong kalany mangor ha kandailat kentang yawai lada ka sarkar ka sngam ye kipoi ai kamut kasur kapat ka briu hanyau trem kalasya tanlup no bat ban pen imbiang ngin syum da kisin jam ki petang ulong